hoi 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 Kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tunai. Kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkelah Kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tunai. Kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai. Ngasoban penpau kucing sungu ya ublay tergerak ba lodan rengkat bat ngi akan dikasih ke pemerintah lodan rengkat bat ka parti kongres kejungi na po mulai bat ka kunhun ni borok kawai bat kamtam nga kumukan didiet uban yakun na ka parti kongres na po mulai konstituensi rengkat bat ikurim jonga kikun kiti bat kinong kersian borok kepelayawan ban ai mesti nga akan dikasih ke pemerintah nakabenta manginwan ban file yang kali kan nomination. Hot kuma pitip ba nakaliang kajunga upa marbut khar on yakun yang kali election naka parti kongres nang kana po mulai konstituensi. Bat ngasmo don bok ngasmo kuben hiru bangayo yakun ya kali election naka parti jong kongres. Kabarim tam hapo kari India. Kumbi pitip ke parti kongres kayeng hakanongrim kayeng hakanong rem banwara ya taka jingsingan banwara ya taka roy kapar banwara ya taka jingyat teli bat kumcuru hakani kapor kamunta ngakwa banong man penpau sai khmat kijong pi press media hamtam baki patba kini i baka kongres parti kadai namta kirit kirya hot ngapan yakun bat ki parti high level kita ki parti NPP ki parti UDP hendrai ngamdan jing siap snow tiang kendiat ru ngamdan ka jing tiang kendiat ru nganong yapi namar ngatip bawat kita kidon kita ki high level kita ki parti ki jongki ngi don kirit kiria ki patba kita ki low level mulai is a diversity constituency si jungi barok ki don lot hang tu mo nadu ki batrai bela nadu ki batrai kam lejong ki basakjan ki nong rep ki nong ya auto ki nong ya taksi ki bapun bang tai po mulai ki patba la kajong kakam denga ngayo jing kersan na kita ki wei kilaban yo jing kersan na kita ki high level ki wei kilaban yo jing kersan na ta ki conductor na ta ki businessman nga nong ep from my back I got my support na ki low level na ki patba ki baret ki barya ngani thu yapi denga ngong ngai ba kini ki parti high level jong ka NPP jong ka UDP ngali ki la mi shakhmat ngali ki la yat yak ta ki rally ki jong ki la sei yak ta ki bike la sei ta ki kali la kre sei ru sei yak ta ki helicopter la se ki mot ban yat yak ta ka rally ki jong ki nomor play ki dei ki parti ki bah spa ni thu ep denga ngong ep na kaliang jungi ngi don nadien ki patba kirit kiria yu ba marbut mulai konsumsi ki kirsan ki patba ki baduk ki bajenjar ki patba ki barit ki baryang tu ep kumbo ong ka ktien mentah lagi ong ki high level denga ngong ngadon ya ki low level ki patba mulai konsumsi ngayo jingsan ngani tu ep ngam yo ni ki high level ngan itu hok ep hadu mentah ngaya ya ka camping ke jongaru ngayo bet gini kersan na kirit kiria ki duk suk ngayo ni kini ki low level denga kermen ba ka parti kongres ko jungi kan job hakani ka kenti bang ngatip biru baka parti kongres kan yo abiang ka ya ka jingsen syar hakani ka state Meghalaya ka be ka jungi te hakawairu ka bentang akwa ban ong kumne ngaso ban ai kublai kerpang ya ka election commission jonggeri India kapala amen ya ka nomination papers ba kipat ba kintip ya ki kandidat unu kandidat ubabha unu kandidat ubodon kies dementa ngai ba ka election commission jogori India kalapha yaki political party ban penmi yaki kandidat se ki tinted politician ban penmi eta ki kandidat ki bodon kies tengah syukur pat nga syukur pat ba upaj ba ulai ulatip mono kita ki bodon haki criminal cases hamau lai ru ngi ba UMDC bodon purom jongiru udon ha
ki criminal cases tengah kerpat ki pajba mo pilai isai pilai tip sai shwa ba pin jiet shwa ba pin buat mo hakan ni ka arp nyotrek jong ni upanai nam ta ba pin lek ban thap buat to dai perkhat bha bishar bat rai mo mar kani hi kadai ka election ka badon kam bha nakam ta ka ri ba ka jat bri ka badon kam bha nakam ta ka lawai jong ka ri ba ka jat bri om dai ka election tang nam ta ka shimet jong nur jong no nrei om dai ka election nam ta ka jonga kum u candidate mo nrei ka dai ka election nam ta ka lawai jong ki khun ki kiti ki jong pi nam ta ka lawai jong ki tu ki basa ki basong sakti ki bordar ki khaput nga na ka lenga jonga ngai ngani tu pi nga khamile election tang nam ta ka molai konsunsi ar pos nam ngala yele nam ta ka ri ba ka jat bri ngadon hi kisang bhalang bat man ta ka nong rem ko jongaru kadang ne kadang sa biang kadang sa kumju bat nganong pendem hiru mo nganong pendem hiru hang no mo nrei nga ngami ban yakun nakamta ka jinge jong kari ba jat beri ka jinge jong ki pat ba bat kham tam ko bangalong mene om dei tang namta ko bangami khmat bangan represent tang namta ka mulai konsensi mo katus nam ngiladon ki sang bhalang ngila yakun sisa ki issue ki ba pher bat nglam yo ki juba mani thu ipi dengan ngai kun namta om dei tang namta ka mulai konsensi ngai kun namta ru sektu ki produk persam ki bodon ki khaput ki bordar ki bladu ai la ka jong jing em mo halang pi hamukuro ngatrai baro mo ki produk personam ki jungi kitep ba ki basa ki bordar ki khaput ngai i katno ki jing sa ban ben ki jing sa nyon ki juki tena ka leng ka junga ngakermen nang ne sakmat ba ki pat ba ki sung thu no kat saka legislative assembly kat kani ka election ka ba khon namta kani ka MLA mo ki candidate ki paper kinwan man terwa sapi kinwan man krobot sapi tena kalyang ka jonga ngakerpat ngakentui ki patba to de husiar ba to de sngo thu ba kumongalong mane kini ki lightly ki bangakwa ban kentui patba shaba pinlet thabot ha ar nyotrek to perkhat to bishar bat rai ban sngo thu mo kinu kita ki candidate ki bahok ki bakhoj pikwa ki candidate ki bahok ki bakhoj ne pikwa ki candidate ki badon ki cases ne tengah ngabu tang kata nga i aka jing start jong patba ba upat ba un sung thu ba un perkhat un bisha jong pi bro sikita ba filamat mo hakisan snam hamolai konsunsi ngani thu ya pi bun ba ki jing e jong patba mo nadu ka surok nadu ko umbam ko umdi nadu ki ka boarding mo ka boarding electricity nadu ki nala nadu ki madan ni lakaru ngimdon mo ngidon tangkawai hangtai po molai pumri bepun ba ki jonon kam ki jonon men ngidon kam ba hamolai ngani thu ipi bat san posnam san puisnam ka jela ka jungi kalayat sakmat bat ngi i ba ka molai kadang sa dian sa ban ngakwa banong kumni kinong mi khmat mo kano phoktam syuk layo banlong nang tai na po molai mo ngale ngani thu ipi ngasngodon bok ba uplei ya kalat kelenti yanga mangan yo bani kun nang ni na po ka party congress mo hamolai pitip kadai ka seat jong ka party congress bat mentaru ngin ritin be ya kata ka seat jong ka congress nang tai na po molai konsensi ban ka sumon ong hakani ka por ka mumta hamolai ngani thu ipi dai ka ba ngakwa ban ong hang ni ki pajba na molai konsensi kila ailat iginu mi khmat ki jongi mo hakini ki san slam ki bladep mo hnrei ompoi sheish eiru kimla ban trei kimla ban kiet ya ban trei namta upat ba kimla ban kiet ban weng ye ti kijing e jong upat ba molai konsumsi nuksa ngani thu ipi ka marten ka dei ka wei mo ya ka ba kila kular ban weng ka marten mo de kini kino mi khmat bro akut ki khlam la ngani thu ipi ka baar ka dei ka CRPF kam ka bodon po molai no kwar ngatrai pidang ikan mau ha ka ba kala ja tu ka kies ka jing siat yap jong wei upra do persnam jungi hantai po molai kan besar ba Sheriff Field thank you kai ka belajar ki ba no molai kilami mo Bagi pau hajar kilami, kasur kina mulai kilami, kasur ko perinyu trap kilami, mo. Bat habang ngidang iya, ngidang protes, ngidang ya dawa, ya inquiry, bangin yo, ya kata ka hak ka justice, nam ta ka yeng kesem jung ni uperdo persnam jungi, mo. Kilami ke jung hura po mulai nang kuar. Bakalami baki pulet CRPF, kilami kila bom kila tiet yeng sem bagi pat bai jungi. Bat nang non tu kilami, ya ka jing dawa mo. Kilami ya ka jing dawa ban weng ya ka tu ka CRPF kam nang tu. Bat ngalai ki nong mi khmat ki jungi kilawan ra ru ya kita ki minister mau yu siam ru ang tai po mulai konsumsi ki jungi mo ban ong ban kular ya khmat ujung pat ba ban weng ya kata ka CRPF kam nrai hadu mentang nong ya pi senu kila ban weng ya kata CRPF kam mo ki khlam la tena kaliang ka junga nga kular khmat jong pi ki pat ba mulai konsumsi mo ba ailat yang pila ailat ikitu la sansnam ki bladap kham la ban le tengah ngong pi ailat u ba morbut mo un persang
un persang ban weng ye kini kijing jong ki pat ba ki bodon hapo ka mulai konsumsi ya ka marten mo ya ka CRPF kam bat kumjuru mo ban khli biang ya ketu bangin penyo ya ketu ka hok ka justice namta ka yeng kesem jong u Chesterfield thank you bat ka weru aku ban kular hang ni bang aku ban kular hang ni kat ka bangalet haki kampin menta bangi sedang menyelap ya kani election ngani thu IP ba nakaliang ka junga kular hakmat ki pat ba mulai konsumsi ba penjob ya ka parti kongres penjob yu ba marbut na po mulai konsumsi bat ngalang confident ru hadu kata-kata bangin job ya kani ka election nu usnam ubamenta bat kum mangala kular ki pat ba haki campaign ki jonga ngan wanra ya ki yeng bedok ngan pensna yeng ya ki bril ki bedok ki basong ki basa po ka mulai konsumsi nomor play kani ngalabu ngalang nut ba nadu ka mensim ki jonga mangatrang ngakwa bangan sina ya ki yeng bedok nam taki pat ba ki bedok ki bodan hapo ka mulai konsumsi ki jungi bat kani ngani trelang bot UMP jungi bangin ya trelang mo bangin ya le harkit adang doem do yap bangin wanra ya kata ka yeng ki bedok nakamta ka mulai konsumsi ko jungi dang sudah pan file ya ke nomination menta pero ni ban ngaru ngamut ban penpau ya boy debita nakaliang ngarung mene ka timing ka jonga ka de CBG tengah lapoi hakapor ka biang bangan itu IP dingiling lai poi CBG duna ngilai rung hang CBG duna batik ngirung tang sangut thik ngirung tang sangut kum balaong u election agent jungi bandung pesung ngilarung bat ngila ap hang tu mene don bala file swa khmat jonga bat laslam hang itu IP bak ngarung yo file hadu hadin sikenta ai de imat ngan ong try bakadei ka imat bakidei ki let's say ki RO ki badang thamai na ngam nong ong ban ong mo baki badai ki tang dei ki badang thamai na kumno ne ndrei haba ngapa ngali file lapo bat iladi bat ngakloi tengan ong kumno kan iladi bat ngakloi nomor play election agent jongaru ila biang lut ki kot kisla ki jonga dan rei ngarung su mene bang tengah slam hi ngani tu IP dan rei haba ngali ban rung iladi bat ngakloi iladi dan rei imat try bakadei bagi dang thamai ni kumno su pakat kunta bakadei badang thamai ni dan department kejungi te kalong kumtakin mo long ba habang iwan nikong kumone ba pikeli yanga bangawan wan file ka nomination ka jonga ngawan long ba ngim kwa than bangin pulut di kapor hang ni te mo ma kapor kejungi kadai hamadan mengin lej ban kenduk pajba mengin lej ban pelong gi jingelang te lada ngi islam no hang ni kasim por bha te mengi do nong kan mengi kum ki kandidat dei bat kaweru ka election commission ngakwa ban bu ya ka jingkerpat mo ngakwa ban bu ya ka jingkerpat pelong kum ni mar ngai i ho ki don ki pulet ki playa shek ya ki kali man la kasngim tamo bla sedang nadu baya ka modal kut pendok mo ngayo smo na ka jing ut ki jing nam jong ki patba mo pa ka don ka jing shek kali mo ka don ka jing shek ya don bara pisah dei ya don basam pisah den re nga sukuntu patken ba ya ki police department na kaliang ka election commission ka de ban tha kan ki police su ba ki de ban shek ba itu ki kali ki bara sisa ken mo kin susek kai itu ki kali ki bamdon sukli kai ka bhan kin sukli kai kin pendik kai ki patba te ngasngo ba kam yahap ngasngo ba kam dei kumta ndrenga da pikwa ban shek sisa itu ki kali ki bara pisah ken shek sisa itu ki kali jong itu ki party high level ki bara pisah mo sikit let's see hakani election le ngai i ba mentale ki kandidat ni ki high level party li ki yo mo ngai i ba ki jing syak terwa ka boong itu i minister beladap nang tenapo makro ba ka jing terwa du san kulur wei u nomi kwan ni ukurtong tengah ong ba ka election commission ling ba ki pulet pidei ban simkhia kan halor beidei ba kata phim dei ban shek ban pendik yu pai ba ngang ong ban shek bha itu ki kali ki bara sai ki pisakan menta shek itu bamra khenra ka YouTube bamra andre YouTube bara apa pi pelat te kan long sei mo kami hap kan shek te pidei ban shek ba itu ru kan dei ban lek siliang kan ni no mo